Kumno paralok baroh, nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka Khasi Tadka channel. Ta mynta sngi ngin ïa shet noh da u caramel pudding. Nga la shim ka shini ar shamoit de heh, te shu ïeh beit kumto ha ka ding ka mad ih suki suki. Te katba ka dang ih katto, nga la shim une u ruti hynriew slice. Te ngan ot noh kine ki side baroh khoit kiba brown. Da phim ot ruh ka long hi, tangba long ka pher noh ka rong ha ka por ba ngi ïa shet. Kane ka shini ka la long kumne. Te ngi dei ban pynkhih kumne ba kan long um bha. Haduh ba kan da la long bha kumne, kane ka la long. Te ngin theh noh ha ka bowl ba ngin ïa pyndonkam. Phi lah ban shim ka bowl ba sawdong ne kaba pyllun katba phi don. Te to, tang shu la long em to ka shini ngi la dei ban leh noh bad bud bad bud, hynrei kan sa lang. Kane ka la long, te ngan buh noh ha side. Ha ka blender pat de shim theh ka dur kane ka dei ar pela mo. Ka shini ruh ai ar shamoit heh. Une u custard ruh ai da ar shamoit heh. Une u ruti pat de ngi dei ban kdiah kumne, la dep nangta pat de ngin sa ïa blend. Kane nga la dep, nga la tiew ha ka ding, tangba ïa ka ding em ngi dei ban pynrit mo. Haduh ba kan da la long kumne. Kane ka la biang. Te la dep nangta ngin shim ïa katu ka bowl kaba ngi la buh katu ka caramel. Sa theh ha kane ka bowl. La dep nangta pat de ngin sa shu leh kumne. Une em ngi dei ban steam mo, nga la pynkhluit ka um. Tangba ka um phim dei ban ai overflow, dei ban ai tang khyndiat ka um hapoh u khiew. Sa buh kane pat de. Sa peit kumne. Ym dei ban don ka um haduh halor. Te ngin sa shet kumto ha ka slow 20 ne 30 minit. Ngi la sngewthuh hi da ka la ih em, da kam dam bit shuh kumne. Ka la long, ka mat pjah shuwa kumto 2 kynta ei. Te ngin sa ïa flip kumne kan. Kane ka la long, ka la best bha. Khublei shibun ba phi la ïa peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.